Nengkong ngai ngu yu blay, ula penyo hangi kini kapor kabakodor bat kumjo ngai kublay ka Good News TV jong ka jing sing samla jong ka KGP Senat Semngi kapala shani hangi ka jing sing kena palang presbyterian lumingi ya ka bengin ai ka jing kai ne tin ka jong blay lengba kene kapor bat lengba kene ka program na ki persara ke baka jeseng samla sinat ke jubo malau benai but lengba kene kapor ngidon kene kapor ya ke ban sngap iki jing kai na ketien ke jong blay but kumjuro kita ki badon ki yeng ki sam ki bela ban pen lengba kene ka channel jong ka jeseng samla sinat lengba kene kapor le se prinsio sibun ki jing kerku lengba ki jing kai na ketien ke jong blay rangi sngap ngi skor sipor ya ka kebentar lang bakani kapor kangwa ban hikai kalong sepang ka jing kok ngo le se baro ngi yu sngo bha sepang ka ketien kok ngo ba le se ngin bo ka jing kli ka ei ka jing kok ngo ka ei ka jing kok ngo but kendiat kat bangala ya kaban ai ki jing hikai sepang ka jing kok ngo kalong ketien kok ngo kalong ban yo sngo lene ban sngap bat ban bot ban kok ngo ye ki an ki jong ublay bat kumjuru ka jing shania mer ka jing kok ngo ru kalong ka jing shania ka jing ngai bat kumjuru ka jing e lengba kani kapor ki khunhap ki beret ki badon le se saudong jong ka rilum khasi jongi lengba kan ka por ka ba ngiyo ye ka ban ai ki jing kai na ka tien ka jong ublay hakani kapor nga kwa ban ai ki jing kai na ka tien ublay hakabede ber ka jing kok ngo siapang uway ukna utau kena le se ubangi pek na ka tien ka jong ublay umdan ka kerteng uni ukna bat nila ban shem lengba ka jing lengba uni ukna ubom dan kerteng ka bible henre ulale iki e boro ki bakrau lengba ka jing kok ngo bat kata ngala ban seng nong rem na ka tien ka jong ublay uni ukna pila ban shem na ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka ban riu ka dukat ka bakendai bala ong ba kani ka dukat ngakwa ban penpuli lengba kani ka por ka gospel ka jong Yohanes kalnong ban riu ka dukat ka bakendai ka baong dan we ukna hangni ubadan santli ki kepu barli bat artli ki dokha henrei kita kilong ayu hapdeng katne kini kalong ka jingjia ka belajar ya ka belajar yu Jisu hakaba ula lech sesilang jong kaduriau Galilea bat baro upai ba ubatip ya kata ya ka ei ka ba Jisu ya lengba kata kaduriau lese baro la bana yu Jisu ya ka kerdan ya ka nam ka Jisu la bana balai yu tau Jisu namar ulong unong penkia iki brei ba pang ki ba bonjat ki jengpang une u Jisu ula penkia bat namar kata adien ba u Jisu ula kam sesilang jong kaduriau Galilea ki pat ba kelio sngo le jingte ba u Jisu di ya nang ta laong ba pat ba baro kele bot bat ban pet yo u giwan ban yo i ya u Jisu ba u dei ban wan hakate ke jaga bat hakabakom kata kapor u Jisu rengkat ki senran ke ulakio ha ulum ulakio sha ulum bat anda balakio ha ulum laong ba uniu pat ba ong ka tien ka jong play langin puli kalong ba tang ki rang ba brio kidan kembasan ajar ngon kajing pun brio ka ba lese emla ban mudur ya kita ki brio ba kwa ban yu sing lese amla ban sungtho lese kidan ki ba kwa ban pek lor ni u Jisu long kumno lese kidan ki ba kwa ban i ya kata ka kamba ka ba ule lese wan hang ni lese la ban yo ka kamba ka ba ule u Jisu unle na kata ka daw upat ba ubabon uwan na ketika jaka hakabakum kata kapor uni Jisu long ubay iet ubas sebon
But haba udan na ketika jaka ula pej ya uni paj ba ubabon uba kapor ong ba kalajan sep kesngi uni jisu ong ya Philip uwe niki senran ju unang no ngintit kepu ban ai ba miki u Philip uang kumno uang kenrat lada arspa sukaru unemdap uni uta ujing bam ban thiru ban pendap uni pai ba unemdap arspa suka uni we ni kisenran jong Jisu Andrew ong ka ketir ka jong play u balong upara jong Simon Petrus u ong yini kentien ki bangla puli bau dan we kena hangni u bodan santli ki kepu berarti ki dok ha udan lang hagani ka jaka isi kalong ka bapla ba bat ngaperkat yang ni ka dekat na ka ketien ka jong play ngamudor uni ukena upaya hakani ka jaka da ka jingkwa bani iu Jisu lese ukwa bani i utep bau Jisu unwan ketika jaka lese kala penlong iu ba udai ban iu Jisu haka bokom kata kapor ngamudor ngaperkat uni ukena namar ba unwan lese kelenti ka bajangai ka unwan bani siam bani iu Jisu lese ula yatho ya ka keme jong u bangan lej ban pe yu Jisu se ka keme jong u ka perkhat yu bu un lej site ka jakale se un satngan nakara kadau ngan pensong ini ki santli ki pu bar atli ki dok ha banlong ka jingbam yu ba un nam yap tangan bar kata ka dei ka ba nga perkhat ba uni u kena u ko ngu ban ra ye ki jingbam kabaka kami ka ai bat akabakum kata kapor uneu kena udan ketika jaka uneu senran jong Jisu uwan ban ya keren uneu kena sngub hasi ai tu ki santli ki kepu ki ba pira ba artli ki dokha bat uneu kena haka jinglong lui simla kerenga u ai ni ki jingbam kalam da perkat ila di kumnungan pam da ingan pam Andai dia kemensim ke jing snubon, kemensim ke jing e, u ai gini ke jing bam. Ba u Jisu unyo ban le iki kamba. Banda ba u Andrew la shemini ke jing bam, ula ai u Jisu, ba u Jisu ula kerkui ke jing bam. Bat laong ba kita ke jing bam, utau san hajar ngut ubriu. Kirang ba beriu ke berante ke jaka. Kim semlala pan bam, laong ba latam te to ke jing bam. Mudur naki santli ki pu ba artli ki dokha kala penlong basan hajar kim lapan ba kamdika kampa eseki kun hap ki berit pitip yu Jisu ule iki kampa bat pitip bau Jisu ule ro iki kampa jong kecing penkia balam bakani ka por ka bakum ki kun hap ngai ka jikai ki bedon kani ka por eseki ki ba yu i lengba kani ka channel kanlong ka jikai ban perkat ya ka ka ba uni ukena ulale pi nga ong no sedang ulong ukena ubom dan kerteng ha Bible Henry layo ban le iki ba kraw lengba ka jingko ngo ka jong bat ki hap ki baren lesi kalong ka jikai ya pi ba pin ko ngo pi ka jingko ngo kalong ka ba ladang ipen pawi ka jingko ngo bat ngi ko ngo kinjia ki kamba ki bakrau ki blay unle bat namar kata lemba kani ka por ka ba ngai kani ka jikai ka ba pinlong kanuksa nagam takiway pinlong kanuksa nam takiway ya ka ba pinlong ka shiti leni ka ba pin flash kiway banga day ban ko ngo kijing ko ngo ning kong yu blay ya ki kme ki pai ki ba he ki basan bat kum ta ter kata ke di kajing kongo pi kidan ki bubun ki benta jong kajing naga kecin ka jong boleh penlam lesi kidan ki nuksa ka ka bainong jong kajing kongo kadi bandan ban kongo dan kadan ka ka bainong kadan bat kadan ru ka bainong ya ki bom kongo kendiat yang ka malam nuksa ka balik si naga kecin ka jong boleh pilatip pilas ngau dai pilas ngau
bangi kan mau ke ai ka bainong jong ka jing ko ngu ya wei brio bat kata ngakwa banyalam i jing hikai iba lengkot uba nengkong ude unowa ule akum no u ko ngu yu blei phale akum no la ban thu phale akum no blei unowa snaya ka ying ling pi ni unowa ule akum no u ko ngu ne ko ngu u ko ngu yu blei ban snaya ka ying ling bat ka jing ko ngu ka ju u pi ka ai ka bainong kalong ba u yo ban plak im yo ban plak im ya ka ying ka jong u ya ka ying ka ju pi kani uni nowa u ko ngu yu blei haba u ko ngu ma u yu blei u plak im ya ka ying ka sam ka ju kata ka di ka bainong jong ka jing ko ngu bat ka baar sakoi pat ka bainong jing ka jing ko ngu kalong ya wei ubriu na ka tien ka jong ublei ba phila ban shem na ka kitab Genesis kalong ba ar puar ka dekat ka ban kong ter pesapuli uta di Abraham lu kupa jong num to kupa jong Ishak kupa jong Ishak pi ublei da ka jing et ka jong ula ai ya Abraham ini ukon jong Ishak bat apa ula ai hau Abraham ini Ishak ukon ba marwei jong hadien bun snam kim chum la yakun ublei ula ai Ishak hagi bat anda bala he la ula sang ban he ban san ublei ula pan na Abraham bamen kenya yu ne ukon jome bat kai ka bala penlong yu Abraham sumdan ka jing artatien ukok ngu upendam mila dia namar utip ba uni uba ublei ai kadina bat apa upan ngan ai kata kadi kejing kejinget kejong Abraham bahadien ngi ie ka ai ka ba kejing ka ngu jong Abraham nganem dia thu ia ka lentia ka ba ka kan kurukam layalam yu Ishak ban kenya hata ka jaka kenya andrenga shim ia ka pen ka ai ka jing ko ngu ba kata ka jing ko ngu ka jong Abraham ka penlong ban pen sngau bhayo blei ban pen sngau bhayo blei kalong ka ai baro ba ublei un sngau bha lesi langa langi ban pen sngau bhayo blei lesi ublei un sngau bhai ka ai ka bangile lesi kan long ka pen kemen yanga yepi ihap kena lesi ken mau do dangret pen kemen yo blei ko ngu yo blei kabalai kajing ko ngu Joseph ukpa ujong Yesus mungkin mau aka gospel ka jong Matius kalnong baar ka dekat ka bakat lai hadian belakayu Yesus ken mau hadian belakayu Yesus Herod ulatip nem ya kajing hadian balatip belakayu Yesus ule akumno udan kam danut sniu hapo jong ba un penyap no ikun senrang bat kai ka bajia kalong bahadin baka de jimut sniu ka badan hapo jong ni usim Herod angel utrai lawan be Shem yo Joseph bawang tuyeng tura yo kun polit ceri bat kai ka penlong kalong ba uni Joseph klam dan kanu kajing artian ukongu ban Shem yo Jisu lambat kamari ban mi na ketika jaga ban pet ban pelaim ya ke ka bakajing temu jong usim Herod kata ketika bainong jong kajing kongu bat kendian kabar kelong ka bainong jong kajing bam kongu kendiat ngasuka banyalam ai nuksa ikin mau ka ai ka bala penlong ya kitigi briu ka mat ya ka bainong jong ka jing bom ko ngu na ka tien u jublei ka bang kwa ban ai jing hikai ka ban kong Samson la tip Samson long briu bukum nom to Samson uba baklan dei
Uniu Samson nganam dia tu nur basdang uniu Samson udi ubriu uba ubleu la ai kabor yu kabangitip ka ai kabor ka jang uniu Samson kadan haus nyukli hi hadin ba aka jinglong ka jong bala pensoi ba uniu tu hak ai kabor ne kataka kabor ka jong kadan ubleu la maham yu ba menembet ban khi yos nyukli jong me nama ka bor jong me nga ai hus nyukli pi kata uken mau biang ya kaka hadu laisin ya kalok juga dalela chumle tu hak de ka sin ka basa le tu hak bat anda boleh tu hak ka bela jia yu kalong ba don bor shu kapaar lak syaklau lagi kemat jong bat anda balak syaklau lagi kemat jong unum imat shu yanu bat kadi kata ka bainong je kejing bam ko ngo ka beneng kong kalong dan bor shu ka baar imat shu ki konhap ki bayos ki bapet bat ki ba yo sngap ki kejing kai kalong kejing kai ka badai ka banadu dangret ko ngo yo blai la pim ko ngo yo blai ki ai ki ba blai un ai ka bor le si pinam yo ai ka bor to ka baar ka ai ka bainong jong kejing bam ko ngo ya usim sol puli na ka beneng kong Samuel kanong ka balai foi dekat ke basau ter ngani metu na sedang une usim sol hadin ba ublai ula ai ka bor yu bo un yalam bat ka chia ka ai bitep namar ka jing bom ko ngo ka jung ka penlong ba ublai ula ong ya une usim sol ya kaba un penyap lut ya baro kikon bat merat bat beriu ban penyap ya ki emelek henrei ka ai kebla penlong yu uni usim sol kalong pa shemlale kumta long bai tiki lang berat tiki masih ke besengai lo bo kerpang bat dei na kata kadau ka jingbom ko ngo ka ju ka jia hadin ngan chutu ka bekut ka jingbom ko ngo kalong baus sol ula penyap ila di dausum ada ka wai bausum naka syadam ka ju pakare kata bi ka jingbom ko ngo ya ka result ni ka bekut kalong ba ublei ula kentai no to ka balai bat ka bakado uni ka bainong trong ka jing bam ko ngo ya wei ubriu na ka tien ka jong ublei jona ikan ma jona ublei ukhat yu ba menlej ban yalap shanum to shani nebe ri shum latre bat ula kernga shum la ko ngo yu ublei ka jia yu poisino poisok po jong doka kejing bom ko ngo jong poisok po jong doka kata ketika ka bainong jong kejing bom ko ngo ki hap baret leng ba kanika por ka bang ai ni jingi kai leng ba uniu kena ula pen pau ya kejing ko ngo ya ki keme ki kpa bamdan kanu ka jing benut bamdan kanu ka jing bisni bada ka jing ju ai ki artli ki dokha basantli ki kepu bat ki kunhap ki vrele sipikin mau ka Efesus kelang ka banreu ka dekat ka benengkang ka ba ong pi ki kun to ko ngo ya laki kemi ki kepa kai ka daw ban ko ngo ki kemi ki kepa balai te ban ko ngo ki kemi ki kepa kade bandon kedaw kat kum ketin ka joblay puli ka baneng kong kalong ka badai ka baar ban imslam
haka pertai. Kita kilong kadau ban ko ngo ye ki keme ki pakidan ki arteli ki benta. Kalong ka badai kat kum ka an ka bau blai ukwa. Ka baar kalong ban Islam ka pertai. Kata kalong ka jingi kai ka bangiyo lengba ka jingkongo. Bat ki hep ki bai lengba ka ni ka por. Ka jingi kai na ka tin ka jung blai syapang ka jingkongo. To ai ba pinlong ka nuksai ku ipat. Pinlong ka jingi kai wipat ban kongo kalong. Ka ba day ka ba ublay undas ngobha shibol. Ni ka ka ba ujisu kongo ilaw kupa jo. Bada ba kongo yalaw kupa. Ulaba ka ding pena. Ba ulaba ki pop jonga ba jongpi. Bang iyo ban pen emyanga ba dipi. Ujisu kongo. Uha ulatip ulas ngutriem ya ka jingyap. Uha ban ba ya ka ding pena. Ban ya ka lenti. Syakal beri. Bat anda po ya galbari uha ban mat. Ya ka jing syaksa. Kinar nakikti bat nakikejat. Bat kumju da usum nakakrong ka ju. Bat kumju apa ban mat skoi pat kapan sengat syak ban prong jubo nakakli ka ju. Kata uha ban mat. Hanrei ukongo ialah ukpa. Baka kakabadai u ba unle kumta. Ba on yo ban penim yang nga padipi. Yang bakani kapor kubor jo kajing kongo. Kanlong kajing kurku yang nga padipi. Ya ka ba pinlong ka kubor yikiwipat ban kongo na magini gisingi ba mentangi babon kimsim na kongo ning kongyo blay. Iki kemeki kepa. Iya hal ka jong kabor sngow tho. Kisngow baka bet kabyang. Hanrei kalong kabadaya. Pini ikat kum kajing hikai. Kabainong jong kajing kongo bat kabainong jong kajing bom kongo. Lesi kalong kajing hikai. Yapi. Ya ka pinian. Kum kikun kajing syai. Kiban yay ne kajing syakriyo blay. Hakajing kongo. Lesi pen syakriyo blay. Pen syakriyo blay. Pen ruai. Pen lejeng man kasingi utrai. Man ka steps ni utrai lang baka jeseng kena. Hanrei hayeng pimsim la ko ngoi mai. Kam dandor lang ba pensang si ublay. Haba piyan nado na yeng ban ko ngoi mai. Bat ublay. Pendan kami piyon da pilasan ban yalap yo Jisu. Ublay nyerap lang baka nika kubor. Yingi ki badon kanika jaka. Bat kumjuro yiki ki bapaj lang baka nika channel. Ya ka ba pinang yo bor hala kasingi. Ya ka pinsan ban ban syukri ublay. Dalam makan kapor ngien ya duai. Kuterangi ay ngo ya melang baka ketiun ka jong me ka ba mela ay. Ngira duai tran tiki kunhap. Bagi yo sngow kutrai ka jingkran ka jong me. Lengba kana ka kubor ka ba ay ka jikai ngi. Bangin ay ka ngindan ka jingkongo. Ban kongo ya me. Ban kongo iki kemiki kepa ho iki blahe ke belasan. Bat bangin long ka jing shine tu ipat ku trai. Pada blai ai bukan ke kubor kan dalong ke jingkurku. Ya ke bas ngap ke bas syashkur. Bangila ban san ka jing long mensim. Bangi ema pening ni singi ke batala. Trai shim yala ki kunhap ku trai keleng kari kasi jantia. Hoi saudong juga pertai. Ki bau ya hak tak lenti jong ke jingkongo. Ban pensau bahaya me ku trai. Nang pendan kami ki nang tak buram ka jome. Bara bing penwai ya ne ka jing mani ba ka jing sngap ka jing tin ka jome. Tur ai ba ka jing ka jong chukres kandan rengkat bat ngi hang ni hoi bagi kun hap jong ka KGP assembly bar hoi kitu keleng sodong jong ka pertai. Ki ba mani ki ba syukri ba wa de kamat ka jome. Mentash ki ba bom jukut la kerta. Amen.